sa sisen pat ngadoni ka ban ai khuble biang fi baro ha ke kerteng ke bedon bortam ko jong trai jengi u Jesus Christ kalang ke besngongu yo blai bangin yo biang ni ke tayo ke kemen ke tayo ke ba ngio biang ye ke ban yo i biang ye ke jing bahabat ke jing isnai ke jong trai bat ngada ngets kemba kini ke jing hikai ke bangan sedang biang da ke waipat mentag sngi ha kini ke voice ke ba arspa nrufu sao ngin ya lek ban ngap ye kini ke jing hikai la ngin ya pek bahana ke ktien ke jong blai nama kini ke bangan keren shafi mentag sngi kedai ke ba haga Bible khambun hi haga Bible wat na ke testament ke berim kham tam haga testament ke betmai hakitai ki shiti ki ba wasul Paul tho ala ni baro ki priyo jong blai ki bala tho ini ke Bible ki keren haga testament ke betmai ki kham keren ba ya gani ka jing shisha ke bangadan bani share bat phi lingba gani ke jing hikai fi ngala keren shibon ba ki jing hikai na do ki manhaunu snem bala dep adu menta bat ngasngongo yo blai bakal ada na do arspa nrupu artli ki bangala dep keren bat nakini baro ki banga keren na aingo yo blai ngayo I shibon ki breu ki snap shibon ki yo jing mentoy shibon ki yo jingger khu bat ublai ru u ai hanga ya ki jing hikai ki ba ngasngot ho ki ba dan kam ye jing em jingi ka ba malaga sngi ngamda hikai hangne ya ki ki bi dei bat ki kam niam kam balang ngamda khamikai ya ki kenja doctrine ru hangne namar ngamda kwa ban hikai gitu ki jing hikai shong tan rai jong ke jing long niam long mo ke jing long kristan ka ba hikai ngne ga dei bet ya ke jing em ga ba malaga sngi bat khambon ru hikai shapang kata ke jing long jong ke jing dei ke jong ke bishmet baru blai khana mangi no ke jing kur khu ha ke ni ke perthai kat ba blai dang bu ini de ha ke ni ke por nga kwa i ke bangan sedang biang ini ke jing hikai da ka banga kerpat ifi ba pin plet jing mot ba man ta ke sngi ai ba ke ni ke jing hikai ke bangan keren sa si sen pat ha ke ni ke por kanang ke jing men toy ifi baro ki ba yos ngo blai nga keren ni ke jing hikai ngan ong biang fi namar dan mul banong ni ki brio ki boboni ngai dan apa yang jom fi sngot ho pi yo jinger khu pi mentoy na ni jingi kan rei ngakwa bangan ya lam fi shagawai ke benta ba hadin bo blay lapan mp hadin bo pilamat ik tin ke jom blay dan apa yang jom fi la yo pedang men sim ko dan apa yang jom fi la cp sngot ho ha ke jing im jom fi ba kata ke jing im jom fi gala dan ke jing dei ba do blay ngakwa nganong ifi play la pen MP la pelat ifi kai ga bang ngakwa ngan keren men ngasni gadai habangan keren men singan ai kerteng ni jing keren jonga kala dei ka por ban tip baha ke AP dan aga jingem kata gadai ka bang ngakwa ngan hikai na ga jaka kala dei ka por ban tip baha ke ai ka bapidan aga jingem jofi fi inamar bonsen ndangi shakriyo blay khambon sen ni snotunat ban sngap tin ge job blai ni snotunat ban jing seng ni snotunat ban duai ni snotunat ban le iki ge jing eman shakri blai ni snotunat ban ye bot ban ye lechne ban ye lechitai ban ye kren shiboni ke kamu blai hare tank ndiat ki brio ki ba snot ho yala ge jong jing em ki don ayu ha ge jing em jong ki ke bo blai bo ka ba kila ban le e nak ban ta ge hima ge jong trai hagri ke perthai kat bau bleu dang bu iki tenga kwa ngan kerani ke ni ke jing hikai men ke sngi ba ke ni ke por ka ba la kham kerki baleng kerani ke tanamar ni em ke sngi ke ba khado ba ke jingwan ke jong trai ke jingrong no kala jan bat la da ke ni ke jingrong no kala jan la da pi shong sa la da pi klem le la da klem dan ke ta ka ba pin tip banong pi shik sa banong ni tip ngadon ayu tip kumno na ka ta daw ngan hikai pi men ke sngi nang ne bakala dei ke por ba pin tip yala de ke ai fi don ka bo blai un ukwa e fi ba pin le ha gani ke jingam ka ta dei ke bang kwa palat ba ngan keren na gani ke jaka namar la da pi snot hu shai gani ma ngan hikai gani ka dei ke ba ban pin kan ma fi ke jing shakri blai ba pin yo i ke ai ke jing khat ke jong blai ke ai ke jing thmu ke jong blai ke ai ke jing ai ke jong blai ke jing im jong fi ka ta dei ke bang ngada don ke jing kit khli abang keren but dei ni kita daw nga kwa ngan wan rai fi gini gi light li men gi sngi
kebening kong an kren kendiat ige jingkhat ublay na marangala dep kren aga voice message jong ala buon ba ye ge jingkhat ge jong blay ngan chuan ra e fi kendiat sa jisien na mga kwa ngan kren ngan poisha ge benta ka mga mut ban kren te ngan ong biang si sien fi ka ba pidai ban tip bahaya la ga jing em hagini gi sngi ngam kwa ya fin tip ki brio nai kwa tip ki wei nai kren palat ki wei pat ki brio nai pe thani ki wei ka ba pidon kam ta gi sngi ga dai ba fin sngaut kho ya la ga jing em Kaei ka ba blay ubo aga jing em ga jong pi hagini gi sngi ki ba ublay ulapan em ga jing em ga jong pi ka ga banga ngakwa ba pin yo aga jing em ga jong pi menta gi sngi na mala na phim tip ma tangan chipule ngan chipule khndiat e ga ni ga khtian u ong kum ne u David aga kitab sam kala nang ko ba shi spa lai pu khandai kum ga jing lam phrang ngan pule ga ni ga khtian wang kum ne na ga sam ga ba shi spa lai pu khandai ga khat ga khat nyau wang ga khat ga khat nyau ang kat no ki ba kodor yang au blay ki long ki jing per khat jomeru kat no ko ba krau ko jing lum jongki ladangan nyau iki ki khambon ban yau siap habang pet nga shubat me kani ga ktian nang ne ga mat u David u sngot ho ela de ba wang kat no ki ba kodor yang au blay ki long ki jing per khat jome agi ba ikentien phim tip u blay haba ula jet ifi haba blay ula pen em ifi haba blay ula shim ifi na ga yeng ga sem na ga jat na ga khong na ga mon na ga ni ga ri ga jat ben rio but pila mat ye ga jing pen em ga ba khrau ga jong blay fi de fin sngot ho ba haba blay ula pen em ifi u David u ang ne kat no ki ba kodor ki long yang au blay Pitip ba u David u detang khna up lang brat ka yeng kam tip yu ki kme ki paru kim na pe ye shu pen shong bat kamrat nang ta ki men jong uru ki shong ki pen shong yu shalom we brio u de bo prana yeng la sila banong no de bo khat do u bam le se ki la ban pe shu de ga ga jing ka khmat ka bam da imen toy e ba let's say aga jing pet ke jong ki iba ude ubam da don kam e aga im lang salang ude ben shong bat ki lang brat shalom ndrei fi i ang ne ba u David u snot ho hadien bo tho e ne ge sam u snot ho e ne ge jing shisha ba hadien bo play u pelong u ku muslim de ge jat Israel ba u so ong e ne ge kten kat no ki ba kodor nga au play ki long ki jing per kat chamero kabamot uyo i la ga jong jing emba ki kme ki pa ki klem per khat kat no long bedon kam kat no long be kodor ki men jong u ki klem per khat kat no long be kodor u sol u klem khen kor ye ke ek bo David u dan ga jing em ndrei u blay u per khat ka ba kraw ye ga jing em jong David nama ula bu u ek be kraw u dan ga jing khat u dan ga jing thumu u dan ga jing ai ga ba no blay ka ba ki wei kim dan dai na ga daw nga kwa e firu ba ta gisni haba nga krani ga jing hikai haba nga ai ga jing hikai ma ta gisni haba nga ai kertang ga ne kala de ga por ba fi dai ban tip ya la ga jong ga jing em ka e fi dan how blay Kata ka ba kwador palat na malada pi tip ya la di pinyo ibo sa tanu numla ika jing im jaw fi ki jing ki ba kia saudong fi ki numla sa tiya ika ban pen shong fi la ni ban pen hiar na dia ni fi em ka nuko ba pi ka nuko jing im ka numla sa tiya na mabalay haba pi tip ya la di pi don no blay haba pi snow to pi don ka jing khot ka jaw turay haba pi snow to pi don apo ka jing tumu apo ka plan ka jaw blay ya ka pin ship ting nga kwa nga ong fi ga ni por la da pi tip ba blay la pen em pi ti kenapa ika takti mga kren lada u blay hi ula pen MVP u klem pen MVP tang ba pin siyo ala chepneng hot wat la kata ga ga kraw kata ga thongi mangi pudyang yu Jesus Christ ni o mat ika jing pen dei bangin yu ala chepneng andai kan mau habo blay udang bu EP yang ni ga pertai habo blay udang aila EP pin ya pin yang pin shakri u udan ka plan udan ka jing thumu udan ka jing khat udan ka jing ai ga jong blay ha ga jing im jawfi tenga kwa ba pin snow thu ika ni ga sam ga banga puli ba pin ong ko au debit try kat no ki ba kodor ki ba me perkhat ki ba me bu na ka benta jonga hadu kat no ka kodor try bala da pinang ban ken kodor ye ga ta jing pin em ye ga ta jing khat ga jong play ye ga jing thumu ga jing ai jong play ha ga jing im jaw fi pin yo i u play un pelong e ga jing im jaw fi teng ki priu dan ki bom tip ela di shakri u blay da ka post nem rum tip ela di shule jing sang shukut ang to super khat be ban shi le jing sang ban shi shakri gum to nga kwa agni po ngam ong ba baro fin long ki no yap ngam ong baro fin long ki apostle om baro ki ban long ki prophet om baro ki long ki
Ma kita ki beri ke crown ring idan la ke jong ka jing bu bet ke jong play ke jing khot ke jong play ha ke jing le na ke dau ka bang kwa ngan kren ma ta ke sitang khndiat le sing nom kren bu ni ke ne na bang kwa ngan le chi ke we ke benta na ke tin ke jong play ka bang ni kren khambun ke e ke bang ni ban tip ke ni sngi re nga kwa ngan pen e fi ke ni ke light li ke nong rem ka bang kong ni de ban tip ba ha ke jing khot ke jong play ka ba ar ni de ban tip ba ha ye ke jing thmu ke jong play bat ka ba la ni de ban tip ba ha ye ke jing ai ke jong play ha ke jing em ke jing kita ke ba don kam tam ha ke ni sngi tongan chu pule pi shua kum ke jing lam prang ngan pule pi ke ke khot snga ba ha ke jing de ba ke jing khot ke jong play tongan pule fi de fi yo ni ke khot ru ke ni kan pelong fi pin per khat pe uang kum ne ha ke shiti ke jong ki hebru snga ba ha ke shiti ke jong ki hebru ke la nang ko ba lai la fi pule ne ke khot ke ba ning kong uang kum ne snga ba ka tho kum ne kong nabakumta ku para banget bekuat. Sebab kinong yo benta na ke jingkhat ke bakinja beneng. To pin perkat yo apostle bat yo rang baling do ke jing pelajangi uji sukai. Fi kata kadai ke ketian ke ba tang kata ke khat ru kadai ke bedon kambangan keren ni fi kadai ke por. Fi ngan pule biang ini wang ku para banget kinong yo benta na ke jingkhat ke bakinja beneng. Filapin mudur bakani ke jing khat ke jong blay ke jing im jingi bang ini yo ye ke jing penem ke de ke jing khat ke bakin jabneng kam de ke khat up story vim de khat nong ya lap vim de khat imei pa vi de khat ke balang vi hade ken mau la da fila yo man yo Jesus Christ vi yo ke jing penem ke de ke ba fi don benta vi yo benta na ke jing khat ke bakin jabneng fi de la da fi nang ban skol tho ye ne nga ju ong ye ne ke tia na ba shakri yo blay nga juang yang nga klem khot de balang klem khot yang nga de ki kimegi pa klem khot yang nga de ki brigu ba kraw ni ka pertei bangan shakri yo blai klem khot yang nga klem pen ki yang nga de ta hade la khot yang nga dau blai jong ka beneng u ba ayo Jesus Christ u ba ayo min si ma ko u la khot ma u ba de na ka dau ngalong unong yo benta lem na ka jing khot ka ba kin ja beneng la da fi snot ho e ka ta ba bi da ne ka jing khot ka ba kin ja beneng pihak mana perkat bah ke Bible kau ni tu pin perkat yo apostol bu orang baling do ke jing pelajang yo Jesus kan pihak mana perkat bah yo ni belong orang baling do apostol jingi uba ke Bible ke keren uba la ai la ke jing emban khat ye ni syakir ke jing khat tu ke jing syakir play kaba ngakwa bentang sengi bangan peni viang ni hot ngala dep keren ni ke jing khat na ka dau ngala ong pa bangan nom repeat bun sen rek ngamla ya light habang keren chapang kani ke banga ong kala de ke por ba fin tip ke e ke pidan fi haban tip ba ya gani ba ka banin kong e fi don benta na ka jing khat ka ba kin chapnang wali nyau banya la de wali ong el bleu don jing khat gitu tu bleu de khat gitu tu bleu hot ken u de khat ki em de kum ta fi don ke jing khat baro ngi don benta na ka jing khat ka ba kin chapnang shinrang ne kan thei nang stan ne phim da nang da stan hasor ne ha ki jaka ki bashabar ka sor nga kwa ba pin tip ye ne jing shisha ba u blai u bala pen im yang ba fi haba ula khat kan ma ula khat da jing khat ka ba kin jabne jisu ang fi phim la jet nga hare nga la jet fi phim yo yai le bu sei so ba bu so jong fi un yai ne fi ka ga ba nga kwa men ta sngi ban ya rap fi ba ni kai ban pen ki fi na mangi em ga sngi ga ba la jan ga jing rong lo ga jong tra la da phim sngo thu ila de fi dong ga jing khat ka ba kin jabne nga pin em lesi pin chu em klem da don kama ga ni ga per lesi pin gan ong lo da ko kin te pim da don jim ne la da fi tip ba pidan ga jing khat ka ba kin jabneng ba pide ki nong ye yo benta na ga jing khat ka ba kin jabneng pin habal per khat ye la de men try pleng ngadan ga jing em banga day ban le agni ga perthai fi la fi snot ho ye ta kan pen khi ga jing em jo pin ga ta daw la fi puli na ga shiti ka jong petras ka ba ar pin puli na ga lanong ka banin ko u petras u tho ba te ga ne tangan puli ga ne khndia ga ga por na ga shiti ka ba ar ka jong petras ka lanong ka banin ko snap ngan puli na ga khat ka ba ship ho ba ka ba khat we u ong ko ne wang na ba kumta ko para ba ngai tu pin khamele minat ban penlong scam ia kata ke jing khat bat ia ke jing jet ia pi na bakum ta ku para banget
to Phin kami le minat ban penlong scam ya kata ke jing khat ba ke jing jet depi namar aba pi ai le igini ke ru Phinom jin thot lanu ru namar kumta an ai ker hai e api ya ke jing sut chepo ke hima bam jukut utrai but unang pin em jengi ujis grace balai apostol Petrus ukuran ini uang nabakumta tu Phin kami le minat haba ong le minat kamut manla kesni Phin hap yakaban berkat ba pi hap ban ya le minat ban le yu ban tip ban snotho ba ya kata ke jing khat ke jo blai ba kana dei ke ba scam ma ke jing im jo pi ba pi de snotho ya ke jing jet jo blai ke jing im jo pi Tapi puli yang ni uang namar haba pi le ya ke ne Phinom jin thot ai ru ko ba mot la da pi tip hi ba pi dan ke jing khat ba pi tip hi ba pi dan ke jing jet ke ba kerpang no blai haba ong Phinom jin thot ka man mde ba phim bakla shu hari kini ba ong phim jin thot ka ba mot ba wat la da ki jing pen thot ki wan wat la da ki jing le ki wan handrai la da pi tip ela de pi dan ke jing khat ba ke jing jet ka ba kerpang no blai Phinom sha ba kita ke jing jin thot ki ding pung kyang ke jing em kin pen wet ke jing khat ke jong blai pin la man job pin la man ya chkman Figu ba man tayo ke priyo day bangi shikri yu blay ni dan shibun ke jingjin tuan bat nda haba ke jingjin tuan ki wan ni shong no dan na preng jong ki ba pai dia no lani dan ki ba give up no lani sang ya no ki ba mtre ba niya chikmat balay namar ka jingyo i jong ki ke jing tip jong ki kalong bay tang kaway ba kata ka day ban light jing kaway kalong ban yo yeng besuk kaway kalong ban yo ke jing kia ke jing em nang ta ka babun nang ta kalong ban taman sulet siya beneng nang ta de ban perkhat bay tang ya la di tang ila ye la da pilong la kata rukom pi klem snau tho ye ke jing kordor jong ke jing khat ke jong blay ke ba pi dan bentana ke jing khat ke ba kin jabneng fi day hang ne ngakwa ngan kran fi kini ke ba ngakran ke day ke ba don kamadu kata hagini ke sngi ke ba khat do teng ikran sngi ba khat do ban pen kre tamanya late no andre ngakwa ba nganong fi kin mau ke ai ke ba blay ula khat ya nga ba de pi ye ga ta un shim jing kain Kaei ke bo blay lo khat pile yo bentana ke jing khat ke bekin jabenang ye ke tau blay un hap ban pan jing kain pile ayu nama ke jing khat ke jong blay ke de khra fi de pule ke bible filap na ke city ke jong wap su pol shekinong karin ke beningkong na ke lenong ke ba ningkong le pule na ke khat ke ba arpun rio le se kani ke khat ke de ke ba pide ban sngo tho ba pule ka ro nama dan ke brio ke ba kren ben ye ke banang ba start baki ong bo blay khat ta ke ba bet ke taru ke de ke ba bakla tangan da pen shai fi kendiat pe wong kum ne Haga siti sigi karin ke beningkong kelenong ke ba ningkong ke khat ke ba arpun rio sngap ke keren kum ne kong namar pio i ke jing khat e piko para bengai ba ambon ke bestan kat ba kum ke da ambon ke don bor ambon ke khrabal khat ndai blai lo jet ik te ik ke ba biet jong ke perthai ba un pele rain khop ik bestan ba blai lo jet ik ke ke betlat jong ke perthai ba un pele rain khop ik ke ke ba don bor ba ke ke ba po jat jong ke perthai ba ti ki ke ik blai nyo pen blai lo jet ken ba ti ki ru ke bomlang bau nyo pendu no iti ki ru ke balong ba ka do baro ba nyo myo le sarong khmat ublai sngap wang tidak piru pilong hau Chris Jisu yau ba da ublai ula pelong yang ke jing start ke hok ke jing pen khoi ke jing suspa bakat kum bala tho utau bala kemen tu le kemen hau try fe de pipuli ke ni siti dan ke briu ngayo sngo ke bekren chongshit ki be lap ke ni ke khat ba ong na mar fi yo ke jing khat ke jong blai Yangi kedai yakiba biet yakiba late school yakiba mo yakiba don jing nang jing start but ublay udah jet kenang yaki but uklem jet kita beri benang mesta ngak wa nganong pi Depi ongum ta kamot ta ka beneng ga dai tang bu bet bu pa simnang dai tang bu na khli bu bet sudah uba mau bo ong no da ko ikin Shukran lagi kerana ni si drop out sudah tu pil matrik sudah un poi she beneng kata de ke bakla ngak ko anong fi ken mau ke jingkhat ke jong play ke de ya baro blay lo khat yo Petras bom da nang da stan hele lo khat pat yo we brio bu khrau tam u banga puli ni sithi utaw de apsu pol brio bu start tam hak du par o shukran chong shin na magani gam dai ba pin shukran klumar bi haban tep balai utho ye ni sithi la fitip ye ke background la ni nong rim jong ni ke sithi pin sa so tho ru kamul ayubu tho ye sithi ki karin fitip am ke karin
kene ge shithi korin ke shnong korin ke por ke upol de brio bekrau ke shnong korin ke dei ke shnong ke bon ki brio ki ba im krumar ha ke por ke jango kene ke shnong nani thu ipi ke dei ke shnong kaba ngan ong fikiran kita ki priestess ki ong kita kiba le lendo ila di daki kintei hapo jongka mo kita ki priestess ki taki nong le nong no kita ki lindo kintei hon ngan ong no kita ki lindo kintei kiba money gitu go blay tau hanto but kiba le ki kam aurea ki bobon but kani ke snong kade ke berius pa nama kadan ke support ang ni kade ke berius pa ke bagi beriu ang ni ke biet betem ki ba bamdani ai tang ba ki rius pa pan ki bam nang bam start tang ba ki rius pa but hang tai pan ajan kadan ke Athens ke ba ki beriu ke start gidan but dai na kata daw nga kwa ngan ong fi ke ni ke por was to por but ni siti ulet ha ke jaka ba don ke beriu ke beklumar kibala da fin puli ki kilendo mi usnyo da fi puli ki wana chi sang na mabagila amlin malang kita ki priestess kita ki lingdo kantei niki wan chi sang ki kwa ma makiki ni yang ki kini ki chi sang ki kini long yalam ki le klumar ki bam ki jing khwai trai ro ki bam kadang nama ga jing khwai trai ki por ka dei kita ga jing bam miet mo kita ga jing bam kadang ki bam do ki di wan ki di don da buai nang tade usnyo ki kap lemer ki lendom ki yat klumar nang kata kadau usot ho ina ki shithi shiki korin usong hangne namala khade pi briu bu bi balai usong tan mang ni de briu beduna sudah balai klumar sudah kamut bo blai khot nang tada bi bu tho shithi tho shik korin to wali chim bi min tapat ban apply lut bar khot namar ka ni shithi tho shik nong korin kam dai bu blai khot gi bu bi khot gi briu bu start men ta briu bu start gi khamla ban le e ga kham khrauro kani ga jing khot ga bo blai khot nga kwa ba bin de shai wa de ga taro ji shang klemut ban kren ga ta tangan chu kren kan dia de vi police dis ki karin na bo poe ga jaka ga ba kum ta de ki briu ki be em ni gi be em klum mar gi be em auria ki briu hadu ba pinda la da ki briu ha gi tu ki por ha ga por ga jong pol u tho art li gi shi balai fitem nama kani ga shinang ka ba pol u de bu khra u le ga shinang ka ba ki bai ki nom no tor re nuot ban le bala ba ulaj ga shinang ka ba klumar la da pin police ti korena do basdang ro kala nan ga jinga paja prane kila ya paja prane ni brio kila klumar ni kiba em klumar ni brio kiba itho shingrang kiba itho kan tai kiba klumar kiba itho kata ga jinga sang kiba sno tho ba le lemir naga ta daw aso por usabu ka ni shithi ya ka to ko buang ka kan tai ga dai ban shong ha yeng ka dai ban kalino tunga jongka na tao saong ka tu ktien ka kan thai ga dai ban tap sinyo ai ga dai ban tap khli u shinrang dai ban khap dai ban mo kumta ngani thu ipi u sakrani tu jingle ha ka koren khop tho shi ki pa balai namar ki brio koren ki dai ba klumar kumta ngi pat min ta ji kai ki brio ro ban tap khli baro dai ban shong yen kan thai gam bet chu ban yalap na ta dai bleu jet tangi ki bo bi la fi le kumta fi klumar ngani thu ipi kan pun keluar. Nak tak ada bang keren ke jingkhat. Tapi pulih ke Bible abau bleu ong ni hey mun benang u apsopol but hoy ni wang. Aga shiti shiki keren ke ningkong kalau nang ke ba ningkong ke khat bar pun riu. Habau thoy ke ni ukuran sepang ki breu benang kore. Baka jingkhat ke jauh bleu kiru ke dei. Riu bleu khat rui lagi bestan. Kuang along fi ke ni ke por. What you interpret keluar ke ni. Bleu ukuran ke ni ke jingkhat ukuran ke jingkhat sepang ke jingpenem. Setiap agak siti karen ke benengkong ngala pin puli nak lenong ke benengkong siti karen ke benengkong ke lenong ke benengkong ngasotenat ini ke ketien ke bawang ke dekat bekhendai sengap bau kuran ni kini ke beriu yuang ublai ulang ubala ban shania da ubula khat epi shagaji slok ukon jong ujis krisu trajini figa jing khat jong blai kedai bau blai khat ini shagaji slok ke bejan blai kebalai kebang keren nang ni kedai bleu khat juga jing syakri dengan keren igani minta sengi hadu kata nama bangala keren jerong igani singala ong pai fin dengan mla ya lai ngahap keren igani ke jing khat ndai ke bang kwa minta sengi kedai bepintip
Shapang ke jing temu ke jong blay ke jing im jong fi. Habau blay le khat udan ke jing temu. Barabau blay udan ke jing temu ke jing im ke jong fi. Sengaba. Fi de fin tip ba ke jing temu ke jong blay fi ke de ke kra. Ngakwa ke ke por ba ya kata ke ketien ba kan da rung shi ke dot not jong fi. Fi teng teng ni klem tip ba blay khat ini udan ke jing temu. Udan ke jing temu ke kra. La daw la khat udan ke jing temu. Nga shay sngotanat tu khat ke baong hakashiti shiki nongro mogla nong ka ba pra tangine pule ne shiki nongro nong ba pra uong kumne hakad khat ke ba arfu pra uong kumne ngie tip baki eki baro ki ye trailam ye ka ban pin baha ya kita ki ba it yo play ya kita ken ngapa mo ya kita ken ki bala khat kat bakum ka jing tmu jong u chu khat kum to ma la dau bri la dau ma la da nga de u try jong no ko jing try la da nga khat try ngam chu khat lam brum to ban chuan ban ye try lot bat bar khat ye try lang ka jo em nga da tip abang nga khat uni de ban try diem uni ban try do bilan uni de ban shura tiar uni de ban shu pen biang uni de ban shu ma kum ta ter ter nga khat mde ba pin che try lember na tra daw hang ni haba u absolpol tho e ni wang yakitaken kibala khat kat bakum ke jing tmu jong blai ke jing khat kadan ba ke jing tmu lada ke jing khat kam dan ba ke jing tmu pi klem dan jing khat u blai haba u khat u dan ke jing tmu pe wang kum lo wang na mar iya ki baula itu lupa ula tmu lupa ru bandang ki basidur ken bat ka dur ke jong khon jong ba uni along bal khanam kong na pedeng ki babon ki para bat ia ki ba ula tmu lupa ngap ai ta kitian ia kita ula khat ang tairu ang ia kita ken ia ki bal khat kan bekum jing tmu jong hang ni wang ia kita ki bula tmu lupa ia kita ula khat bat ia ki ba ula khat ia kita ula penksan ru te ki bula penksan ia kita ula penan buram ru ban ngakwa men ga sngi ba ngang fi ken kor ne em ga jing khat jong blai dan gi bre ba ang blai la khat ingi hang ne la singan chukran tang kendial dan giba ang play ula thmu lupa ula khol lupa ta ula jit lupa judas ula jit lupa yu haro bakin jat nang ta down da le no no kin jat nang ta de dan ki ma dan ki bre buan kli nga ki ong ba le yun pin sitam ha ba play ula khat le yun pin sitam ba play ula thmu lupa ma kata ga predestination ba ang in english kata ga play ula predestin lupa ka ula mang lupa lan ula thmu lupa ya ka ba kut jungi kum nong in long ki ong la da pin sitom kan no la do bleu klem khat kam dan jingmot la da pi klem pin sitom ru la da bleu lo khat pin long nga I weu briu bo wan changa bo kli kum ta wang pi wang nga te nga nget bet ba ye kita ge bo la khat ye kita ge bo la thmul pai ki tau khat na ta da na de pin jan na yu bat la do bleu khat yu weu bo long e weu khat bo long bun jat un poisha she ge jing im ga ba po ga ba jinjar dan la le un poisha ta nga ong u gum ne ngong nga priang ki ta jing ong jong phin dai nga kli u nga phinget bo bleu khat if you bin jat ba bin poi du jok bin poi kor det bin jar phinget wong em ngam ngai fi de hang ta fin lap gi breu teng teng ki nget tang e ga ba gi shukran rei yala di pat kim nget ba nga khwa nga oi phin mau bleu de bo ba klem khat ingi bingin jat wal kren klumario judas wal kren klumario paro nama kadan la jong ka plan ga jong blai ye ki khat tu ni gi breu rei yanga ba de pi baro kan mau blay de ba yap aga dim fna ga ban yap na ga ban ta gi pop jong aba jong fi u ba kwa ia ga ban pen emi ni u ba kwa ba baro ngin poi shi ga jing kala ga ba mod bat bangin la ban pen dep iki ba kraw ga ni ga jing em snap hangan pen e fi ka ba e gi prim ta ga long ba kim scout ho ba ga jing thmu ga jong blay kim tip ru ayu blay thmu ga jing em jong ki na ma blay la phim tip bo blay don jing thmu phinia ga jing em ga ba su sat ga ni ga prthai hare la pi tip ba pi don ga jing thmu sengapa nganum keren sa I ga taru ke jing thmu ga jong blay ke dan bat ke jing ai ga jong blay fi ngakwa fin shai bai ga ta habau blay u khat ga bukum ga jing thmu bat habau blay dan ga plan ne ga jing em ga jong filan ga jing thmu ma udan ga jing ai ga jing em jong fi la daw la khat kamun udan ga jing thmu
jing temu ke jong ugadai bangin long pinum la ban long la da pim dan jing ai no blai ke gift no blai ngam da kren ke talent ngala kren tengi ke taru madan ki bri ke kren ke talent nanti tang le bishim du san talent bi om ke talent ke de ke talent ke sap ke talent wali shim ke talent fi ngam nyau be ni ke talent ke dai na du badang kha but ye ke talent ting ting ke dan ke ba ting ting ke dan ke sneo tanginom ithu ye ke brio ha ke kam jong blai tangkat kum ke talent namar ha ke testament ke betmai hadien bau brio ula khapat shige hima ke jong blai ke bible ka on ki eki berim ki la do no akmi ki eki betmai ki jalo mana bau blai ula pen emi brio o kwa bau tu brio u bau blai ula pen em bau dan ke jing khat but tu brio dan ke jing tu baru kwa bau un ai de ke jing ai ki bekan chapne un ai ke jing ai ke jong men se mo khoi ke jing em jong na ka daw na kwa ba pino mi yang ke talent na kwa fin wat ye ke jing ai ke jong blai ke jing em jong fi ki dan ke jing ai ki bano blai ke jing em le se la dangala hakini ke jing kai ngine poi shidu shitaro na marba kanyarap if you pin so tho ida ke jing ai ke jong blai ke jing em tenrei hakini ke por ka banga kwa ngan kren hakini ke voice message ka banga sedang menta ke singi ke dai ba pin so tho ba ba blai khat udan ke jing tumu udan ke jing tumu udan ke jing ai ti yak ni ke jing ai ngan shong kham slam haki part 2 kaban 1 part 3 le se namar ngakwa banga da pen I jana e fina ka bible ba pinum le klumar ka ni jingem namar uprio ubam tip ela de udan hangno upan klumar ki wairo ubam tip udan jing khat ayu jing ai ayu upan meri ki wairo la da fi le bol la da fim tip na kanu position but pidan ka e pinne la da goal ule yele sha forward line ngani tu fi e no ga goal unda nang makanaro un sya'ram barokha ibriugin kilaban ko mawro una ma ule lamer hagni sngida me shikri bam tipro hangno blay bo ka ay bu blay khat ka ay bede benle wa chule kom ta la daga ni ga perthai ga dan ga jong ga kwa ngani tu ipi kan ma ga hima blay ru blay da bo ran ti ge te haba nga kren ni ga jing tmu ga jong blay nga kren shifa ga jing ai ru ga jong blay la da blay ula tmu ipi un ai ba ga jing ai ga jing em jofi ta ga da wale nyow ben yele de kwa pin ken ko de nak ta dawa she kren bro bor ke tuka le singala kren boni kin entre na mar banga ka rung hapo jong jing kren jonga ngan shupule ne kan diat ba pindup tip ne la singin de kren ni ne ru kan long hi na ma ka de ga kraw palat ne ga she snutnat ye ne aga bible ba ta ga de na kitab nong bishar ko nong ba khandai ha ka ba piu iu no brio mo abimelek na pipule ba udan ke jingla ka mo pipule ngene ba udan ke ga jinge tho ka ba yo no bleng nge u wan ra e ngene den bigi thos em klumar den bigi jits em klumar u kren da ngene ga farshi shiki urwa e ngene ga jingwa pertana jrong lom but mo u yang kli jong lom gerasim kaang baru pertana pipule ga kitab nong bisha no khandai ka ba nyew ga yang na te haba gele thu ke ta jutham ula lek ba ula yang khle ulum gersem ula kaangru ba ula perta ba ula ang kitu ngap yang piginong shikam ba blai un ngap ye piru si sien ki ding ki lek ben thungs e malo jong ki ba ki ang au ding alep sen sharo me lo jong inde ding alep u ang u haki hatonga ino moi la ka klen da ka banga pendan buram u blai ba u brio ba ban lek kawe shani shtai lo ki ding ti ki la lek chu ding dembur ale ma mes sen shalo jongi hreu ding dembur u ang hatonga ino moi la ka jing thiang ba je lo so ba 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 lek kawe shani shtai lo ding ana kumta ki ding ki la ang au ding so wan ale ma me sen sharo jongi u ding so wan tu lo ang ki hatungan ino mo yala ke ban ke ba penso ba yo play ba yo brio mangani ko we chini shata yalo ki ding baro gila le yo ding sha ale mesin sha lo jongi u ding sha te ulo ang ki ding la da shisha pin tungs eminga halo jofi ale shani ag sringi jonga lum kum ta agan mi ga ding no ding sha bagan bamdo iki keda lebanon fi da fi shupule ngani kum to
Lesi finom de sung to ndega nega dega ka jingrua ai ka banga nget ka dega parshi ka bakrao. Ka bo kurani ki brio rukom ki diam kurani ki nong shika ma rukom jong ki brio. Biki kwa ban tungs em hi dala dekat baman. Kurani ne bagi diang ki leit wat ki weipat ki diang bagi sin shalo jongki. Ki leit ningkong show diang olip. Reu diang olip uklam tre. Ki leit show diang dumbur uklam tre. Ki leit show diang wan uklam tre. Balai gini ki diang ki uklam tre. Nama gini ki diang ki bedan buram apa ka jaj dari Israel. Balai ki dan buram nama diang olip udan la ka jong ka jing dan ka jing im jong. Uding wan udan la ka jong ding dumbur ki dan la ka jong. Uding olip umdan ne ke ekebo ding wan udan. Uding wan umdan ne ke ekebo ding dumbur umdan. Uding dumbur umdan ne ke ekebo ding olip udan. But day na kata ka daw nga kwa nga nong fi ni ke jing ka ekebo kraw. Ba hagi ni ke singa bu blay khat ingi ngi dan ka jing tumu. Ba na ngi dan ka jing tumu ka jong blay kan ma ngi dan ka jing tumu ba ngi ka jing I know blay. Ka ba ya pair way your way pat. But la dan ngi singa tho ila ka jong ka ba ngi dan. Ngi nom kendria na kata ka ba ngi dan. Ngi buram mi kata ka bu blay la ai ka jing em jing. Ngi le ba hai kata ngim kendria wala dan ngi yo ka jing terwa. La ngi yo ma kana kata ka jing mo ngi yo ma ka jing pen ki ni ki way. To ngi yo jing kai ni ki lai tli ki dieng. Uding olip, uding wan, uding dumber. Bagi day ki besngot ho ila ka jong ka jing ai ka bagi dan. Ki sngot ho ila ka jong ka ei ka bagi dan ka jing em. But day na kata ka daw la da pi tip ila di ya kata ka jing khat ka jong blay. La pi tip ya kata ka jing tumu ka jong blay. La da tip hai kata ka jing ai jong blay ka jing em jong fi. Hai ni ki singi ki bakhat do. Kan penlong ya fi ba finum kulumar ba pi syakri yo blay. Pi uding olip u yang bet u klem tre atar u kentat bet u buram. Ya kata ka jing mo na pi puli nang ni wang ini kitien. Uding olip ula ong. Hatongan ino moy ke klen. Fi usnong tho budan ke klen. Ke kenja klen ke bale yu ka papunan buram yu blay bari ki brio. Baru wang bangan lek long siya mga ni kawe ang nang tayan ino ini ke klen ke bangadan ngam tre. Fi teng ni ngayo i ki brio ki basyakri. Ki bam tip ki dan ayu no blay. Ki bam snot ho blay khat ayu i ke jing em junkie. Ki bam tip ru ke jing em junkie blay ai ka no ke jing ai. But ngakwa ka ni kapor ba pinum le taner la ni le kiner la kti sya ka jing ai ka badan haki weipat. Rei ba pin duai ban ya le minat ko ong Petras ko bangala puli mene ba pin tip e jing khat ba e jing jet ba pin de ya le minat ba pin tip ke jing khat jong ble pinum tip kumne wat e ka jing thumu jong ble pinum tip kumne ya ka jing ai jong ble pinum so tho lut le lut ke bro duai bo ble un ip le ba minat ke ego bleu ai ge im jopi klaban chimpor henry le ba ai ge ego bleu plelen ti ge im jopi ha ko ge sni fin so tho plen ge ne ge jing khat plen ge ne ge jing thumu ge job lai plen ge ne ge jing ai ge banga dana ge jing but pin tip e ge ta kan ya rap ba pin shakri u blai ha ge rukom ge ba bet pin yo long jing ge khu pin long ge jing wet bat ge ba bot nang ta ge dei pinum khi jing mot la ge per thai ge kla pinum khi jing mot la ge jing ja sau dong ki le per sha fi pinum khi jing mot la saitan wi le bat ka ba kham ko dor chu chu nang ta ngan ong e pi ha ke sngi jong ge jing ai bai no ha ke sngi ke bo jisu un ai bai no e pi pin la ban yang de ge jing ke men menong try ngala pendep i de ge jing khat ge jame ngan sei ka chu chu e pi nang ni khmat ge je dei bi talen je dei bat kita mo bat ke e ge bi dan ge jing em ngi la ba le e ge ta de ge ba ngakwa ni si teng teng fi ngan ong biang ni kitin o chi shong a yeng si perkat ku slai bet ni ngan yo ayu tip no man kum no balai ki jing e kum ne balai ki yeng jong a kum ne balai syukur ti sai su wo ni asi ki nong ya lam po ma po ka ri ki jai ben riu ni su ngak kwa ka nang pi kan ma blai ula khat yang a ba de pi ngi de ki briu ki bedan buram ngi de ki briu ki bo blai ula khen ko ri ni nama balai ha bo ula jet ka mot u i ngi khen ko to ri na ka daw tungin long ko muding olip tungin long ko muding wan ngin long ko muding dumbor ki bas ngot ho ila ga jong potentiality ki ga ta ga bagi dana ga jing im jonki bat ki ba khlem tre e ga ban e no ila ga jong ka jing ai ga bagi dan bat ki bala yang scam hangta bat piyo i de tang uding sha tang uding sha u ba ale shania anga kana mi eding nga pen sha bam do uding sha u de tang mo u bo priang hare ki uni gi ding kim priang nam kwa vilong ding sha ni sni ban su sngo kumen haki wai em na kwa vinong ki ding olip ki ding dumbur ba ki ding so wan na magani kan yarap ko ching em ko jof ngin si kren bahai gani shi kman ban nget men ta singi nga ai gani kum jing lam phrang hagni ge jingi kai jong ni voice ka ba ars pa andru fusao
ngakwa baka jing jong fi kan shai kedar bangan ong biang ni ftien kala dei ka por ba phin tip ba Kaei ka ba pidana ka jing ha shua jong ka jing wan jong ka jing rong no jong turai namar ngin yo bainong ha ga ka sngi ka bangi shakri yo turai te ha ga por angin ni leit langin tuai ngin ngek ba ei ka bangi ngi ngala hikai shipi kan pen ki ipi do man sim koi dan preng jong fi fi kan du jing shibon dan preng jong fi ka klumar ka jing jong fi dan preng jong fi fi la yo mat e ka jing penem hare pidana ka jaka ka ba ka hiar ka kiu pidana ka jaka ka ba fi mo ong no da gwe kentien ka dan ka pat ka pran ka dan ka jing bom suk ka jing ka khlem long ki e ka jing jong fi balai ka daw ga dai ba fi pet palat ha ki e pi khlem pet pidon jing khat ayu jing tmu ayu jing ai ayu mental se ko pin kala ba melu trangaram pet ini ke trying an yele minat ban wat ban shakri me da bang ko ngan tiep medana yu ka jing tang ini tu ai ku try mentag sngi ngakrane ke ke jing hi kai ka bang ai kerten ken try kala de ga por bangin tip ka e ke bangi dan ka try a play ke ke por ke jing hi kai kan pen ki ye ki bobon bakin up snot ho ken try ban yet ban minat ban ken kor la ga jong jing don na preng jong ki he ke por ken try ki ba don palat ka do not ban shakri me ki ba shit hem na ga ban ta jom try henry ki bam snot ho ye ga jing khat ga jame ki bam snot ho ye ga jing thmu ga jame ki bam tip ki don ayu ga jing trying a try na ta jong ki ba many snake in try ya kaban hikaya ki bakin yai ne minat badaga jing yai ne badaga jing snorit ban shakri me daga jing yet ga jame hadu bakin a poi shiga jaka ga bakin snot ho ye ga jing khat ba ga jing thmu ga jame bakin tip ye ga jing ai ga bakir pang ga medana ga jing em jong ki ku try na try ru nam ta ki tu ki brio ki ba shi shakri khlem da tip ye ga jing khat ga jame kin try belong ki bakin dan ga donot bakin yet ber bakin wat ban ten ro e ga jing ai ga bo bleu dan ga jing em jong ki na try kin try me ta ki sni men pelong ki ko pa bakila ban yang jai bakila i ga ban shakri me try na nget la ki snot ho e ga ktien ku try kalong ka jing men toy ka jing em jong ki ko pa nga ai lut sheme ga buram na kam ta ni ga klep ma ga kerteng ko jong chi su mi du ai amen but amen ku blai shibon e u blai un kur khu